Haga jinga kai Indian Premier League haprenga SRH Persia ka RCB haba phai shangan ka jinga kai ka SRH kala job ya ka tos bar kala jet bantit nengkong haga palitit jong ka SRH kirang tit jong ka kilala bani le kai bha haga bagi lala ban kamai hadu ars pa san peu san rons bar hap saw wicket na ki arpe over haga palitit jong ka RCB wa la kirang tit jong ka kila persyang ban kot ya ka thong bala bu da ka SRH Henry ki Khlem la ban kot haga bagi lala ban kamai ars pa rons bar hap saw wicket na ki arpe over bad ka SRH ka job ya ka jing le kai ta san peu san rons Henry wat la ka ken hun ya le kai jong Virat Kohli ka RCB ka sharem ka jing le kai kadang pad ya ka kerdan ka beningkong ha ka mi ki king point kat baga SRH kabat ya ka kerdan ka balai aga jing la kai Meghalaya State League quarter final second leg hapring Shillong la jong Persia ka maulai aga ne jing la kai ka Shillong la jong kala khur ka nam job hadin bagalala bat lem ya ka maulai da shikul lanon aga bai pat ka jing la kai hapring ka nong kse Persia ka rang da Jit United haba phai se ka jing la kai ka nong kse kala khur ka nam job hadin bagalala bat lem ya ka rang da Jit United hadu saw la ka wai Baleng bagan ke jing job kanong kse kanang pad ya kerdan ka benengkong haka mi ya king point haga jing la kai Serie A prenga Fiorentina Persia ka Atalanta haga ne jing la kai paro art legi kan hun kia khai da Marshigul adu bukot ke jing la kai haga jing la kai French Cup final ha prenga Lens Persia ka Nice aba phai shek ne jing la kai final ka Lens kala khur ka nam job adin bagalala ban pelem ya ka Nice da lai la ka wei Baleng bagan ke jing job ka Lens ka brega klub ka bala don shispa arpeu Snem kala yo ban rai ka nam ladu jong ka French Cup ha ka sin ka benengkong haga jing la kai under 20 men's national football championship quarter final hapring ka Meghalaya Persia Kerela aba phai shek ne jing la kai wala ka Meghalaya kala yo ban thep nengkong Henry ki samla le kai jong ka Kerela ki Khlem du jingkermen haga bagi lala ban pelim ki samla le kai jong ka Meghalaya aba kot ka jing la kai da ar la ka wei Baleng bagan ke jing job ka Kerela kala yo ban rung sya semi final